Kabuk Pales Kawan Rashapi, Yaka Kodyara Papura, Ka General Studies Pepuan. Pinkeng Aktiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum ka MCS, MPS, Bat QA ki Allied Services. Kat kum ka syllabus, but to my tam, Jong ke MPAC, Araja R4R. Pila ban yo yeka, na kitukan kot paro ha Shillong. Haka baide bat ke jingkurup nisis no jongki bo sarkar ya dewiong jongki riu pajba haka East Jaintia Hill District nakaliang jong keseng East Jaintia National Council hapo ke jengelam jong u president ba sambor mi lengdo kilalik ban ya kendu yo deputy commissioner ke district ban panjing shai halor ke nikam katkum ke jingethu jong u deputy commissioner ka sarkar kala kurup no ya kite ki dewiong dei hadien baki bor jong ka yeng bishar jong chief justice kilawan ban jure bat nyaw ya kite ki dewiong ba ki dei belapan mi naka jingti dewiong beain kumta la kurup no iki nakaliang jong ka seng kala pen pawru ya ka jing bombon ba kumno kala ban long ba ya dewiong jong ki riu paj ba la kurup kat ba ki don pat ki brio ki banabar khamtam na ka jela asam bat lower asam lamba ka jing dei jong ki bat kita ki brio ki balakam mila de ba ki de ki high level kila yo ban kit sahu yo dewiong na East Jaintia Shasam kumta nakaliang jong ka seng ka ajimut yo deputy commissioner ban thungno ala independent inquiry ne ka jing tokit ka balai loj ban lam ya ka jing shisha manu kita ki badi ki high level ki baliyo lai loj ban le e ka kam shalan dewiong kat ba yi ki paj ba la nyau ba ka de ka kam ka ba beain ki signboard hakalen jeka badon dewiong apa ka district ke jongi ba nakaliang u district district magistrate ula penbena bala sisno ya u dewiong hapo kata ka MMDA Act under section 21 subsection 4 dan nakaliang jongi keseng dapat kajing lengo yak banyo I ba nakaliang district magistrate ula sis yak ini dewiong hapo kata ka MMDA Act nama kat kum kajing tip jongi keseng ba hadu kunta kamdon kum kata ka MMDA Act hapo ka ri India ka jongi te banyo e kajing syai hala kajing sis ba ke kita ka MMDA Act nakaliang ka jongi ka East Jaintia National Council mentakasni ngilaya kendu baru Deputy Commissioner jangka East Jaintia Hill District panpan ni kajing syai halor ke kata ka MMDA Act dah habai kran bat kinong ilam jang keseng nakaliang audisi ula penpau bah kajing syai kadai ka MMDR Act bat kadai kajing bakla jang kinong tho ya kato ka signboard ta hadin ba kato ka signboard kala sapriang apo ka district kajing ni nakaliang paiba kila kulumar jumut ba balai kensan dewiong jongki u cha sisna ta bang ipan ne kajing syai nakaliang audisi ula kran syai ba ban sis ya dewiong la bata daga state government daga MDA government hadin ba ki chief justice na po high court kilawan inspect lene kilawan inquiry ya kene ka district kajongi ba kajing inquiry kajongi kila punpau ba kisuba ba uneu dewiong badon dewiong ubami na kita ki illegal mining tade halor kene ka nomrim ba nakaliang ka state government ka haban sisno ya kene ki dewiong ta hakuwe pat nakaliang jongi keseng aden bangila ya kene ki jing apa ka district handre ka ba pensno si ba ka ba pensno pula yang iku keseng kalong ba kine ki briu kiba jala kiba napo asam nanti napo lower asam milidor side lengba ka jing ya dei ka jongki ba kita ki katukan ne ki briu kiba kam ya dei kita ki high level upai ba udan hapde ka jing jinjar ka jing ka bakrau ba dewiong jongki ula cha sisno apo ka sarkar andre ka basno nunga balong ba kini ki barjala rangkat ka jing dei ba kini ki high level kila penyat beain ya dewiong nang ne po district ka jongi shot po malidor Handre ke jinsno pula kalong ba hato kane ke jinsis ya dewiong ka detang ya kiriana kalong sularsar ya baro ya kita ki high level na namar la ya dewiong la sis na ki briu ki bakam ya de ki high level ki dang yo ban penyat yeu ban chalan ya dewiong sepo ka thai malidor halar kane ila ajimut ya deputy commissioner jongka East Jaintia ban thungna daga independent inquiry kan manap ya ke jinsisya manu kita ki high level kibadan keti ban penyat yau dewiong nang ne na po district kejongi syadu syamalidor